Sugar na Khlem jong Lutksan Hima. Ka Neutrap Youth Council watla ka songsun ki longyeng ki bashakta Henry ka maham juri ka Sorkar India bat ka Sorkar Meghalaya persha ka jing Pynbna matla bat ka jing Pynbna Kloi ka bai Lutksan ha ka bai de ka jingja ka balaja dangshen ha East Gent Hills District ha ka karwo balapha do ba Roy Kupar syndrome u president ha ka si tho ding jong ka tayo uloong kajing Siew by Lutksan Khlem kajing Pynshisha kamde kajing smosen Henry kade kajing Pynbna kambaklai ka pisa patba ban penko ya kajing le bian ban ai kusnam ya kajing jerse baburi uloong ba ka HYC ka krenshai ba omde ban penlat ya ka pisa patba limda la Pynshisha shwai kajing long tenrai kajing long Nong India jong Nong klat no kat kum ki kot kisla bat ki saki kat kum ki jing tip ka jongki bun na ki nong wan buhai shnong bat ki nong bala ki de ki bam de ki trai shnong ki babun na ki la ban om de wat ki nong shong shnong jong kari India ki babun na ki la ban om de wat ki nong shong shnong jong kari India ki khambun ki batre hagite ki jakati doyong ka jing ai bai Lutksan Khlem da Pynshisha kamde ka jingle isn a brio kade ka jing bam kit khli ha ka liang ka jing sanshar bat ka jing Pynbna kambaklai ka pisa patba ula banrap shu uloong ba ka ex gracia kamut na ka benta ki nong shong shnong ki balong ki nong shong shnong bapura ban ai khusnam ne ban penlong an ye ka jing ti do yong bi an ka jing wan lam nong tre bi an ne ka jing sa bi an kanu ka jing Siew ka bala le Khlem da Pynshisha kan penslor ye ki tu ki badon benta ha ki kam bi an bat ye ki nong wan buhai shnong bi an kumtaw la dawa ban Pynshisha ya ka jinglong trai ri jong baro ki balakla no shwa ban minjur ya ka nu ka jing Siew bai Lutksan bat ka jing toket ye ki kamrunar ban ithu ye ki trai par doyong ki kontraktor ki badon shadien jong ka jing pen bethei bi an bat ya ki bayalam ye ki nong buhai shnong bi an shapo ka jilla uloong ba ka HYC ka penpaw biang ba ka jing ngolem kamla man pendu ya ka rukom trekam ka badei bat ka an ka Sorkar India ban Meghalaya kide ban shim ya ka jingkit kli ban shuhun tang ban pau kubor ban pen i bagi kalut mensim lada don jing itu de utrai ri India don jing Pynshisha te de ban ai ka pisa patba